Ka Voice of the People Party VPP hakasni balang kalahir sejawai ban pensu thu pajba halor ka rukam bha kam jong ka sarkar ling ba ka reservation policy ka balong no shiliang la dayan ujor hapteng ki jat benru garu ba ikhasi ka bala pentri kamantala san posnem ya kani ka jingelang la penlong hastan umlong yaw musyang jawai bala penya do Dr. Ricky J Singkon ha ka bala pensu thu ba kani ka jingelang pajba bala khot penlong da ka VPP ka long shibenta ban ai jing penchai da ka batikna shaki pajba ha ka bayadai bat karukam pentri kam ya ka roster system bat kum jo ya ka jing ko ha ka policy bha kam sarkar jilla ka bala wanra ka jing do nong ba kraw e iki khun samla ki bawat kam sarkar President ka BPP ba Arden Miller besar yumut ha ka jingkran ulaong ba ka jingwan hiar jangki minta kasi ha jawai ka long ban pensyai ha ka reservation policy ka bala kta shishai ki khun samla ulaong ba ka VPP kami ha ka por ba e bha da ka jing thmu ban wanra e ka jing tali kum shipara bat ban kren ka we ka sur kum ka jat ban rio ki phongot ki minister ki pnar ki inriam ki phoi ki war ki yeng banong em kani ka policy ka ta ki khun samla chingi kamlong sange u konrad onum no ban pentrikam dei maki ki bam no ban ang namar balai kadon jadu ayu tip ka syuki ka bagi syong kiti ki matang suang yo sa pengendria syuki tingi hadu menta menne kai ka masnosi kalong nila dei ban yo ya ka sarkar seng rulum menakani nila dei ban yo ya ka sarkar seng rulum mrei pila I mano masyat kala mano beli sedin bas menta You repeat. Bombang ubah proston kin sawan sedin bas hadian ka artrik oh ngalas ngoleran bak ngale ngala keren sendon hapo assembly ya kata idon tan sawat yongin ai ke cingkersan ya ka sarkar belam da ka seng rulum tamba kini ki kendon keji namangi te ngimbi suki tamba ngi kwa ban pendap ya kini ki kendon kinongrim ki bangila election patba aga for election o ki ong ani kong ini pelang ong tam lelai la phimla ban pediang ya kini ki kendon ngin pinjen sur sakendia tamba ka NPP kan mon shu abor ngin kershan nabar lelai tamba punya thau sarkar claim ke NPP ndrei tang hapo ki kenta kalami ka drama ngaya kendu iki MLA joka HS PDP ngong te PP trim ba ban drama mo bali pini thu lupa ingi ki PPP bangin tip mo ngi te ngim dan por ban drama tamangin mi ap ke hang tu kumba phi penate ngo phi sur khai ba ban drama kadai tang drama banong bangila persyang hamra ingim la tenrei ka dei ke ai ke baki snuthu ba kalong ka ba yaki ban penbek kimdan kata ka jingkwa ban penbek ya ka jinge ka bakta ya ka chat penriu ka jingi kamdan ka jingkwa ban penbek ya ka jinge jingi kon samla kimkwa ban ya kon kumno ban pelat ya kata ka jingkhang ti doyong habang ong ban khang ti ban pli ka jingkhang ti doyong kamut ban ti pathar tagalim ti don bakalinga ba Arden lada piwana ka bot pilek no jaga ni ka kamti do yang ngong lada mlaban khang ya boro ngan pelajo dia boro balen ya he tong ya trei tong to he spa balen trei tong to high level ngir ni bam jai hun gibim nakakam jit slet tiba nakakam bu dukan sha pelajo kanang bakan he kayo bakini yo nom ki pat ba keren daga tin juga jat riu kabante song ingi nor ka tin gare kabante song ingi larangi stang mataban tho daga jong ka tin shnong ga jingi ban keren daga tin ngen yong nong wei paramangi barban yo kabu kide ki wei pat ki jat riu namar ngi wen namar ka ta avne ka for ban wat ya ga jingi tali ban sop spanya ga jat riu ga jingi nalaring nyemya tali mangi khendra mu pnar u bhoi war maram lengam ken mau pin singo tho mano banyo jingmatoy naga jingapat ka jingapra ka jingi den mar ka tanga so ai kublei pi paro ki bona ne ka por ki batrang banyo snow ya ka jing penshai ka jingi kom ki nongalam jong ka party ba ya ka thong ka bangi don na ha ka ne ka jingle ka jingi habangi na sengi ne ka party idon ya ka jingi jingai ko bala patai dei general secretary ka jingi ngila polite ba ya ka vision statement ngila palaj palba ya vision document bat ngila palaj baru ya kata kamatrikular haga for election lani kata ka bangi ong haga ten pareng ke election pledges ke jingi bat ka wei ni matrikular ke jingi kalau balado palba
People Party ngin pet biang ngin kmi biang ya ga reservation policy namar hangi ngisam kalong outdated bak kamlong ka policy ka biang hagar kompha yagi kikam sarkar hagane ka jela gajni kumbang ila keren ni jabtan sawat nrengi ra yagi kamat apo assembly ngikram syubal yo tata amdan kiwai kiseng kimanut banbu ya kena mat jingkular hapo ka manifesto ka jongki ki kram trai ai mandala ki kram kren ai ya roster system namar kiong ni ka takti ka kren ka roster system ungi tieng ti yo uki ugaru hanam long banta shisnam kila aila kita kiseng riulom kibarim bagani ka roster system kan trekam onda kila mi mangi menta onda kila kren oh kila ya not lang banya kren so tenat bagila kren not baro what chief minister ubong I can let Shri yang kasri ka sarkar kamla ban kren remenen ula penpau bangin hap ya kren oh kada di gijing job ya the praise of the people party nama ka sarkar kan hapan skap ya gijing kren gaji lara kam skap nyenum sange anam dan kanu ka bor kamla bani yang akmat jingi kaban penting ini abangi yang bani dai ka hok jogi long den mandin gaji nyenum shifting Nyenum setting ino nawar ka nongrem ka yang do ka baning kong kolong ya ka hok ka jingi nyem kwa ya ka jong kiwei wate ka hok ka jingi lu nyenera tum kita ke nongelam jong voice of the people party dei namar ka ko ki pat ba odon ki seng rulum ki bachok khatwei si kharar si kiong pat ba wai ngi tang tan ni tengen le ngom no ngi tengi khamong phiu ai tang sao ngin numya kran chu ngi kerkat kham pun ban assembly aduh ngidon tang sawut ibadan sapungut pun ban po assembly dai le tingut menang yang ngenum ngap katba pipa yang ingin lek ban kran bet hapo assembly lara phimaila dingi bangin kran assembly ngin lek sha surok jong keri gaji ni sawan nang ni namar bai lakhang la dingi hapo assembly bangin kran ai la tang 10 minit kran ni tang 10 minit tang plik kot alut 1 minit oh day ban ailat wat iki panabar celar bagian non pendam kata ka ba nang ka semua pela kumno kita ginong alam kiji sarpo snem isya ini ge baro day nomor kata kadau ku ki pat ba ki para ki jema ibadan hagane ka district ka Giant Hills district what shot ba untuk no ya ka jonga ka jongpi what slow bit ban kran ya la ka jong ka what snow bit banyada ya ka hok jogi khon kiti ki jonga ki jongpi na ka for election ni ki pai ba sa tai ngong what ju snow bit haba ai pisa ki priu shembek haba klampan tabawa juta balain snow bit yo ngale ben ni ki khon kiti la jongan balain snow bit yo to ai pisa haba klampan hana snow bit bang asim pisa hap tep yap ki khon ki dung em tep ini ban snobi yo ile ben ya ga lawai ki khon ki jonga ki jongpi namar ka taka dau ke ka bangi ni kwa kalong bandai ban penbet ya ga ni reservation policy ngen ai por ga sarkar ngala kren apo assembly ngala ai jing tho nagalen ka party hadu menta timpat juba tenreng ngala I ya ga jing kren jung chief minister bangin ya kren no ya ga ni ka roster Rain yenum ala bagian Islam. Kani ka sedang ngajingi ka datang ka first phase. Lani ka sinjam ka baningkong lightly ki jaka ngilaray ban pelong. Amora ngiladap nantang ilawan nang ni po yomo siang nang talasay na po jayaw bat nyen singap ka sarkar le ayu. Lari iba ka sarkar kadang Islam ngilek sigi katu kat ni ki district headquarter hagane ka than ka jingi. Baran ladap nyen rai daga kam direct action gumong pareng daga kam bet nyen num Islam shu namar nyenum sha baga kam jam kadang ya chakma ka sarkar kala tip bagani ka kam galang ba kirki oh hagani ka election kala dep kilas lang ban kuno yu ba adal bot u MLA jongi na po not shlog padi bele start utogen basakta kan ni reservation policy nangalaleng ban pensai Ong kamdei ka jingle start ka jong uba adalbot nong rum. Ndray namar bakaray jong ka kasri
ka ai jing mentoi poida ye kita giwei ki para jungi syagatai kadong katai uta undong elam ubas ngotu baka penmentoi ki usnga pe jarjar kat bagini ki sipong ken ki minister jungi na gentles na riboy na west castles ki bari ki sipong ki senran ki jong u kontrak sangma kini ken ki babakla ki bamnut banong ye reservation policy lani kata roster system kaba ka sarkar kala pentrekam kabalakta ye ki samla ge jingi agini ki sngi ki bamanta komlong i Dr. Ricky yemla klem da aingu yu play lam linti ngi nadu ka basdang bat hadu manta ge jingshane aga ji kalong ho play ngemnon ge jingshane hangong no namar kalong ge jing thrang ge jingi nadu ka donot ban yeng nagamta ga jatn reu ban yeng namta ga ri banwan ra ye ka buram banwan ra ye ka jingsingan ban penbek ki ki kendrum ki kendram ki jing sadin ki jing sha lebor ki kam bamsap ki kam bamdu jong kita ki nongelam ki ji agini ki san pui tli ki snem deinamar ka takadau ngimi hakapor ka ba e bha hakapor ba ki pat ba ki ang mashu ban pen khoj ka bamsap hakapor bi ki pai ba ki amla shu man pinitli ga jet reu khasi yeng hakapor ga jet reu kala pat kala pra kan mau nganong ipian ni wanom snow thu bakla ngilong kawai ga jet reu kendriam upnar ubhai uwar maram ulingam hidai kawai ga jet reu ngenam ya sha ban phya ngenam ala yanu ino ban pharia ingi kom ga jet reu yaki khasi ki basong she janthil satip kum ki pnar yaki khasi ki basong shawar latip chiki jagathem latip kum ki war yaki khasi ki basong chiki jagariat namar banong latip kum ki war ki basong chiki them yong ki khasi ki bhoi bat kum ta ter ter ki basong chiki thai sem ni yong ki maram ni ki lingam kemau ni dei shipara yem dei ban bakra yeng ne ka jing smotho namar ka takadau ka seng ka jingi ka kwa banwan ra ye ka jingetli lalu patba uyatli kita ki nong san perthai lene kita ki politician ki basim kabu yang jinga pat ka jingi ken namla ban penbi yang yu patba kata kadi kan nong rim ka ning kong e ka jingi kom ka party ka bang ai ka teng ka voice of the people party kalong ka masnosi namar ba om shem la hikai ya ka jat mriu om shem la pen sno tho ya ka jat mriu bun ni khna jingi menta ni sedang ban ya lala ka jong ka jing snow ni sedang ban ya lala ka jong galinti bat menta agini kisni ngalap o teng teng ki samla jingi na west ki kran na kaktin la jong teng teng ni ru ki kran na kaktin west yin su tho sono u bhoi u kran na kaktin bhoi kane ka dei ke ka ba ma namar ka tagaraw kan mau para mangi lesi ngilaban kren da kaktin snow kinong kerjaan ji kia penhe sedang menta kat sebelah nawar bagi di PPP barok ki gurom lo di PPP menta oh wat kinong wat hapo nong krem constituency ki bom kerjaan yang aru ke yo gurom lang te menta dami sabar bisa sino asa sino krem to pi to basta mo bom kerjaan yang aru hoy te pi bom kerjaan yang aru hoy te pi iyo gurom lang di nomor kata-kata to ini ai kapurom kenang bagata kai ka bang kersha kai ka bang imi ba ai ka por ka jingi kanlong nagam ta kaloi ka basingan jogi kon kikti ki jonga ka jepi ba kumolong kani kani ka sin ka ba lasang inda na po jeo baradin kani ni sab saptho kai ba ka sarkar ka shim ye ki sin jam hagini ki CCRC baraga jo ka por ngin pen kre sigi wi ki jaka tangadin kata ngin salum meeting kom kinong alam jaka party ban sedang ye ki program ye ki laraga sarkar kadang kuman baga da sarkar kadang pen se khubri shimone ye bi baro ki bedan hagani ka por ka bamenta ngin haban pen kre aru om tang ye ka thama ndringi haban pen kre aru ye election MDC kabanwan hauni usnem banwan ni khia hadu kata nyaban pen kre aru ye ka MP election party hi kelas dang ban perkhat we nongalam ubangin sei naga party uban ye khun ye ka election ngila
pej ina tho na preng chiki nongalam juga party bat ngin sa penbenasyen lesi ngin sa thau ke state election committee ban ai ke jing penbena ye ki pat ba yau to kurtong ubani khun naga voice of the people party te kai ke badan kam mingi mita kalong ngenum phai shu shikadiang ngenum phai shu shigamon laraga jatri ka shania shisha ka dom kam shisha ai ka PPP nai pej mano penjob pej ya ki kurtong jong ka PPP ke bari khun MDC sapo ka GHDC penjob pej yo kurtong jong ka parti umani khun MP hangta phini kani ka sarkar kanum nut banyat bakla kin babi bagi yo sensar hakani kasan sinan namar kinum nut banle ya kai namar ngenum sha yala diru ngenum to bantu kiweru ngenum sha kata kare kabangi ni ila kuchumut ka voice of the people impre pin ba ma phiru ngenum sha pin sapai kai ke bangi ngile ngi mentang yong ngenum sha igani ka pamdu ngi mentang ke jing thum kam sherman ke jing thum kam consultant mudur ma phi taki shispa mru phongot ki consultant YS officer ngli wara ai ka tengah lajong ru ban consultant ngni ndan kam le yai shuba mai ni ngin sai ki rengkat kani ngin dawai ka sarkar bagadi ban weng ini ki sherman khamtam ke bal rem election bat ki bamdon jingmentoy weng mardor na to kam sherman wat pen sruakai ya ka pisau pajba weng ini ki consultant ngin mala bat lada nginang ya linti laring i bagi truk ke doyong girang ya kan poi kapor bangin pat hi mangi pat ba ya kita ki truk ke doyong namar nginam sha bakin khai doyong tu nginam sha ban luti ya ka spa ka bau play ula kerku yangi ngala kli jingkli apa assembly ngonga kwatip kan nomor kita ki VIP hagane kacela gaji ka sarkar kelujba shispa alai kan banganga i palat ya kata hasurok ki bayat labun ki baya yidyong ki bapa sairen tangga nomor kali padan kayat bayong tangga nomor kali padan ke sairen apa kiai gini kini ki perlok jadi minister kini ki business partner chungki ki banya lalut balayat mangau beri chung minister baru kan rialut ngenom sya nang ne syakmat manong ngepi ngenom sya lalu pada uang ay kecing kersan yakum kita lalu kulit kami ikmat nyen bat hi mangi kari patba kari sensar patba kamdai bangin red mensim ni pat we belapa we tur sana laru balai tur sana la yang bet jai bet mi ong ya na pedang mong la mem na jane kami sasat ni dai bantep bangane kade kari sensar patba kenal filong ki try filong kinong sensha dengo kot ko ki patba kari tong ina mi patba mi bai jaga sni kata kanong kajing job yang i tong ka party ba ya ki kon samla gaji kata kari kabangi ni wan ba kata kari kabangi ki kwa ko ki para ki bai ke janga ki bawang sakade kajing lang ngamdan jingar datin bagin job hagane kajing ya lenti kajing dan ki bang barden ubai siteng lenti yakhi mudaru siteng lenti mereka tu kali tangannya election abang yakhi persya yang muda yakhi alor kanong rem bagam dai bantur si jakan nong kendong naga shispa nyopo square kilometer ke sarkar kalau yang shispa arpo ki jakan nong kendong ka i sagi jaga sor ni job dai don give up sutu bagla ka clean politics ndai bini sange siteng lenti ngi tray ka kum kapor ni na borte ndon de bi kersan le mingi bagi lek keleng ni tray ka kum kapor dai bini tray bagi bri ke dengan keren yang ke clean politics sadu mentah dai bini tray bagi pai ba ke sajid yang kini ki amle jingi daga sensar ka khadar ka bukul bai ba ri ki yo sana jartam klem perlut pisa klem thiet ka bor pisa mangi bro angi yo ka bot ka bobon dai namar bagi pai ba ki sedang ban smutu ba ngadon ka jinget ka baskem ba wat sha hills kaba kibri jong sa chain tia temla ngangam judon pom kata ga ching perkat ngom balai nemla ngien sala tela nama piang ni yong ngien la balai ngien namla
ban job ya kata kajing pen thami kajing pen mi kajing pen bi jong kita kinong sensha daga bor pisa nginang kumno ban jit nomi khmat ngire ban tip kai ka kamram jo nomi khmat ngire ban tip kai ka hot kajing ki pat ba ngire ban sei ikin nong esa hang tai hapo yin dor bar thawan ndei kita ki ban chuan ban chu khawai ja khawai sha tang chi sen sam snem haga por election o ki pat ba ki ban ki para ki i kajinga ngapan nomor kata haga ni ka por ya ka jingkar shan ka jupi ai ka jingkar shan ka jupi ya ka voice of the people party hen num babi dan lele